Kublai baru ki football fan jeng kastin megalya kermen ba pidang page ya ki video ko be dei ba di khobor sport but kermen ru ba phila page bha ya kini ki jingle kai world cup jung snem arjar ar phunreu but kino ki team ki ba fikir chance kumha ban bu e comments ki jong ki mo kino ki players but kari ayu ko ban sayo ra ya final world cup jung snem arjar ar phunreu te sumha ban bu e comments ki jong ki but what I'm glad but ban share like but ban subscribe na gabenta ki updates ko be dei ban ka world cup jong mentau snem ti hagni ko video snap ha ko ki parlok ti ba e khamta me ka football ba kani ka de ka fixture jong ka round of 32 ti ba phintip ya kani ka fixture jong ka round of 32 snap ha play jungmut but khanang ba phin nang la ban prepare yal de ban pan kre yal de ban page na kumta kini ki jingele kai jong ka round of 32 ha ka ba kiri ki ba Khlainbor kin sa kandu pra ba Khlainbor mo tisngap ha namar ke jingdon jong ki team hadu sampu pratli ka FIFA ka ban change no ya ki rules hapo ka FIFA tena kata kadau ki ha ban jit ya ka round of 32 te ban yo ikini ki live artli ki ri ka FIFA ka ban change ya kani ka rules ha ka ba winners ban ki runners up ki don winners ki de artli ki don khat artli ki winners khat artli ki runners up te dang don tang arp sautli te banyo live par pada ngi don kam sapratli te kita ki pratli pada ngi jet na kita ki badon hakardan ka balai ha kami ya khin point gen kataru ki ba yo ya ka top 3 mo ki ba shong ha ka table ka balai ki ba yo ya ki point ki ba long highest te shubu menta lada kine kiri ki yo market ju ko point shubu kani naga group A kayo lai point kabasong Haka kerdan balai kan Haka mi ikhen point nanta group biru kayo lai point ka yakhat Haka jing yo point henry ngi haban khen pan ka FIFA ka change ya rules ka haban khen pan ya ka goal average ka goal against mo nanta lada kite ki long market juru ki haban page shu saya ka yellow card ka red card ka false kita ti ki haban jit pat ya ki bayo duna ken shubu lada ka point nang tagi goal kilong kumcu kemut ki haban check na ki ki false tila kino ki bayo duna kata kan sa jo rung kabade haka kerdan ke balai haka mi yakin point ki haban jit pratli okay ti hang tangin sayo live partly ti gijing ya kun pade ka fixture ngala de banchna ti sumhaban pe ikani fixture lada kat kum ka jingele kai ka baar ka bagila dem kat kum na kini ke match play ka baar ka bangila dem lada kanum kelashu kini ki point kemut kini kiri ken sai kendu be tangang henry lada don pade ke jingkela ha ka jing yele kai ha ka match de ka balai ka ban sedang menta kamit ti kan don hi ke jingkela wala kataru ken sai kendu be tangang prari bakhlain ikan salong ke jing lakai ke ba internet ma mo tang nadu ka round 32 ru milayu i ba ke jing lakai ke long ke ba khluit ru kata ba kiri ke ba Khlainbor ken sai kendu pramaki ti parlok kumcu kumbang lade ban pentip shipi ba ladam don kenu jing kala ha kami ek hin point hadin ke jing lakai ke balai ti kini kiri ken sai kendu be cengang pramaki kata ka South Korea persai ka Switzerland Brazil persai ke Japan Germany persai ke Paraguay Netherlands persai ka Morocco, Cote d'Ivoire persai ka Norway, France persai ka Sweden, Mexico persai ka Scotland, England persai ka Cape Verde, Egypt persai ka Czech, United States persai ka Algeria, Spain persai ka Austria, Portugal persai ka Ghana, Canada persai ka Belgium, Australia persai ka Iran, Argentina persai ka Uruguay, Colombia persai ka Croatia.